Ôi, Alo, halo. halo. Thôi, thôi, halo, halo. Ờ, di sar PS enggak? Thôi, thôi. Sar nga dan kam ya pida lihat. Oh, toong, yuk di ke pangalaman li. Long kan ka bangala baklay ka chin jonga kan. Kata pe masar long nga tu ipi. Thôi, thôi. Long ngala baklay ka chin ka jonga long mata long ngala sutu kan lebih. Bat long ngala play yang sambro. Thôi, thôi. Long ngala ko makala long nga ong besar long ngasih top di kibri kita. Long tu ong ben terungkam perencam mah. Thôi, thôi, thôi. Yang ngasih pan besar untuk besar. Thôi, Gibril. thôi, thôi. Te tak kan tolong ya tak kampat tengah mak dan penjok mah. Dan su tak bicara long panang ta sar. Thôi, thôi, thôi. Hai. Kita minta long kinawan wat mah yang asan nga. Thôi, thôi. Ke ekip ke masar ke masuk nga kasuk ke bakan di serendar. Dadi menghapulut na kasuk bahan da ai Gibril yang ana. Kuno masar mah. Em, tôi bắt tay ngập phi phạm chạy. Ngasa sini siapa long song sar sini. Thì don kti bat no ban le ta kam phi Tak marway na. tamaroi besar. Marway. Phi kular don penyo kam ayu ki brio. Ya Gibril ang ngasih ong tak kan ong penyo kam pinarin tu. Tak kan ong ngasih dan kam bayin form bay kotak tu. Kam security itu kan. Hai. Te kan bisa pat ong asin ngasih bina de kan. Lah kan nungut ki brio ki ba pila le ta kam. Labun ni sar ong da kan talong labun ni. Pidon em ka record ka long ka exactly ka record la ne ka proper record na kaliang jong pi ba pin tip mo manu kita ki brio bala ton bala ngop ha ka ti jong pi gen Kumna sar long kat nungut e ki brio ki bala ngop ha ti jong pi te ha ka jing penbang jong pi ban ong ban ai kam e ki lang kilabun pizar mo kata arpong lepong dan di ha sim kat no marway brio dan kiba ai kat becar dan kiba ai rio dan kiba ai kat nyo untuk kasar hai tengah sipa cerap besar long ngai lebih nga lakwa ben kelab mud besar long tai lebih long ngala play yang tengah kap mud na long kumna ru long yang pediang ni lo jong kacil mah hai te tambangan im kemensiam mila be bat kan bahkan im nak kayin kesam mila be mau sama ngam kwa ben sakut hakini ki ya berkhad dah iswa ban kibriu hayu long la ya tu wa hiyang ma hayang ma le kam ta la dia pat kibriu ki yu dan ada pat lo kibatat ngap long hapo tu serba Facebook ing tu long long kia tu kibriu kan yang kita ya ha pikat nusnem menta ha pikat nusnem karta jong pikat nusnem menta namnya sor sar ong ngalayo sngo menta ha te akan sar nga kali pi ngong pikat nusnem pi menta karta jong pi la arpunyo sar arpunyo snem pi la don kun don kti don family oh okay te beli pat pi haban sok ki bru kumta ban kular ai kam ki katakan sar long hala baklai lo chonga chim ka chonga te mentapat long hala sutu pisar ki ke berkhad ke bangale kamu ngam sim suk sim ra ngam dor sa takam sim ke bangan dengan ya yang honoru bangan ya dekat subhan ne dekat sing kulit mesti ngaya te ya tu beken bat no pi don kti ya kan ya pet PUI ong bangalit ya kan ke kam ngalit syadu sya go hati ru ban ai awareness ki sama jong banon kti besar ngam kti ban ban ada bitang maroi simat ya tim dai ban buri ya jing sya pi tu ngam buri ra sari kata long adam kti bitang maroi simat ya de hitam maroi baik ngaran kti tu sar te ngapa ni mangan dai bikin itu te dan pat tolong ki bakang kedun apa Facebook ai kuntur am te ki ong kuntu te kiasan be hikbru ki yang bita ta kita bolong ikibru pakafun be kain dang afun be dal mufun de be ni tikular ong pi ong ki ban ai kam security hadin pi pan swa ka bai uniform kam de sar kam security te security dan hi ma ngong security dan hi te tolong cleaner dan hi ngasih ong ki ngong ala dan yo ra ya ka kam kecam ke bolong ngan tan pisah dian ong ta long ngiritan na te pidang la na emer riton ne ke pisah jong ki menta la ski de sar long la be riton ta long la be suski ma long ngan balas tom ngan tristom ila be mel be siam
bela dang kalah kamut ila de simat di dasar lang amle syu kamut ngalap beli rak lenti yang ang de taken nong pendapat man syubatai pi ha pitip ni empat ba kadon ka ain ka babudin ye pipat la da pile kumta kadai ka kala dei ka crimes te pitip soto ha kadai ka crimes ka ba pila ngat hapo jong ka section ba ye dei bat ki fraud la ne ki scammers te ha ye pila dei uwei ne ki fraud pila dei uwei ne ki scammer ki nga hadu go hati ru ngalek ban pensisai kan ye ba ki khana jongi ki ngop hakini ki scammer ki ngop hakini ki fraud ha nga kritik ka awareness ba kim dei su ban ngop tengam tipat ba plan don ma pi way na ki samla po ka jag riu ko jongi ba pi dei way na ki fraud ba ki scammer te ba pi chile e kan ka kam ha te ngan su ong e pi dei ha la da pi kwa sha ban kala ha still no ya ka e ka ba dei ban still ya ka jong ki nang ta ya tu hok no ya ki ba pi dei u ba shu thok ya ki phimla ban panyo kam ya ki namar ka dei ka pop mdei tang ka pop ru ha bal hakmat jong ka ani la dei ki criminals ha te la da pi kwa si sha ban kala ya tu hok ya ki breu ki ba pi la thok la syukur ong ba pi khamla ban panyo kam ya ki la ne ban yarap kam ya ki rei pi shu kwa ban scam ya ki la ne pi dei u front itu hok ya ki ong ya ki ba la da kila ban yaisha ong iki yaisha ba pi hab ban siu biang ya kapisa ga e ga ba sila shim na ki tang ga tang kwa ban kren ye pi de hanrei ban yaisha e pi nganum yaisha ban yaisha ita ki briuru nganum yaisha namar kita ki briuru ki kwa yo kam da kalenti ga bum dei hi namar ba ki hab ban siu pisa ye pi bat ma piru pi dei wei hi na ki ba kumno pi nut ban thok ban syukur ki briu kum ta da ka ba pikular ban ai kam ai jam bat dei tang ma pi ki don ki wei ru ki ba ngam pat kwa ban pau kerteng hang ne idon ki wei ru ki bangi dang budin menta mo ngidang budin bat ngin satep ye ki hapo ka ying ka shariru lada kimla ban pen phai no ya ke e ka baki la dap sim dengan su ajing mut ye pi kap ha sibun ba phin pen phai no ya ke e ka badai ke jong kita ka ba phila dap sim na ki kat no e phila dap sim na kita ki bru total hadu menta kan ni ka khidmat hadu kan ni ka sakhin total ta sar long ta hi long hapo lailak ta don hi hapo lailak ha te pi sar long yu pi ha pitre yu nasi pula ka biyo besar ma menta ta te pi su belai la de pi kular pat e ki wei ban penyo kam te phila so tu ong menta pi le ka e ka bom dei ta pi le ka e ka bom dei pi kwa ban kala apa pi kwa ban kala pi hab ban confess la ne pi hab ban pla hok ya ka e ka ba ka jingle jong pi ka long ba kala ye tu hok no e ki briu ki ba sha thok ka pi ong e ki la da phila ban yaisha phin siu no e ki ba la da kim la ban yaisha ru pediang la da ki kwa ban thap e pi ha po jil ru pi la da pi kwa hi ban kala pi hab ban syong hata hajil ru nga ai conclusion tang kata nam pa jong pi namar beli ya pi ru ko mga ong ngam yaisha ba de ki tu ki briu jong ru ki ba viet ki ba ngat ya kata ka jing scam ga jong pi ye ki ru nganum yaisha ye ki ru te hnrei ke jing bakla ga ke jong pi hi ke baning kong namar beli haba ka e ga ba phimla ban le ru pi kula re ki ba phila ban le ha ta long nga muti jimut pi am long nga na long pi masar long nadu mengkatu am long ngala sutu di sar long bar khoi nga sutu ta ya la dia bangala bakal halut nadong sedang kecil kecong ama ngala ya tu kita ngala skor ngamla ram perung kakam kecam ngamla ram penyo te long ngakwa ba tempai no ka pesa jong pesa tamo nga ong king ong ye sa ye ap ma dengan yo man tempai ka pesa jong pesa te to ye tu yang kita ki briu ki bangop hakti jong pi ki dei ki bana e ibana sini sar sa sulong hi ki bana mai papli kita ki dei am ki baduk basuk bi kwa ban yo kam ban kersan ye ging kesem ki dei sar kita ki so tu ong menta papli menta katu ka sipo hajar ka san hajar ka khatwi hajar ka ba ki penyo ban wan ra sapi nam ta ka ba uniform nam ta ka e ka jingdon kam jong ki ka dei na banta ban siu ban yo e ka kam kitip ong makiru ki suwat ta karam ka sya ta katu ka pisa mental se ki sofa menta ba kimla su ban siu e katu karam ka sya ro ki so tu ong phile e ka bom dei te to mlei at least pi ngo thu ya ka ba phile bat ka jingle ka jong pi ka long ka bom dei te ngam nut ban ai jing mut e pi kum no ro hanrei ka ba nga kwa ban ong e pi ka long ba
lada pila ban siu no kata ka ke badai ke jongki keren yaki yathu yaki ba pipim dai ubriu bala ban ai kam yaki rei yathu no yaki ke jingisa ba pidai ubriu ba shuthok ba shukor yaki pisu kwa ban skam yaki bat lada kita ki briu kita map yapi map pin siu no ke pisa jongki balada kita ki briu ke mla shu ban map yapi ru kamut ba pipi stop ban syong haji lada si posnem ne ar posnem ru pihak ban priang kata tang kata nakal yang ke jonga ngkwa ban haji mut yapi sar prisibun sar mga pun pilong ko pili jembut kamsup yang abang alik pla la dia no hapulet banyak tu dia hapulet ne kemana long ada don komplain hadin habur long kan long bikawai ma ka kamsup yang abang lek kamtane long namar ba ngan chi krem batang kibru sar long kibru tak kenum lek chu malong la noru abang la thok iki sin ta kenum lek la noru te menta ya ke bak mentali ka long utama ka partai utama long yo daya hantia sekian mentangan ong daki ong ba to sasiru te bahan rendang ayat hantia sekian pat yo susah so sadat yo dia pat kata sar ka batiang ong kawaya de nan suong pi ban ya ka ba pin syong hayeng batim long sif ha ba pin lik IT le de ki polis ki polis kin tap pi po jil ne kin bu pi hang no ru ba pin lat nakti pat ba namar belai ha bakut la dak itu ki bru ki bala ngop happy ki bapi la thok la syukur ki dei la da ki yo pi menta pin sa syu men sau kai la ni pin syu chak klep kai te ban ya ba pin ngat ya ka bakum kata ba pin confess ya ka e ga ba pin la dable lek randarel de hakmat jong ka ai plus nata la da pi jang don kalat ban siu nam ta jong kita ki breu siu no la da pim la ban siu ru kata kamut ka de ka false jong pi bat kita ki breu ki bangop ha ka ti ge jing thok ka jing skor jong pi nakaliang jong nga chu ai jing bu de pitang kata hi pi la le ka e ka bom dei ban le ba kita ki bru ru ila kom le e ka ba kim dei satia ban le te kamut ba tang ba ka e ka ba phile ma phi te ka de ka e ka bom ya hap sar te pet yo kita ki bru kin threat ye pi la ni kin target se pi kata sar kapha kin lek serandar no ele dia ya tu no ka badai ban le bat phila ban pensai paj ba ru ba kadon ka bakum kata ka jing thok ka jing syukur ki paj ba ki wei ki bompat ngop le se dei tang ma phi ki ba le ka ni ka kam bat ki ba persang ban le kum ne ki ba bun ba ngan syong e phi gen te nga kondam me ka ni ka jing le ka jong phi namar balai phi le ka bom dei bat nga dei wei ba yang persak bhai ka ni bat nga lek poi sedu se gohati se ru bat nga namut ba dei tang ki poi la ni kita ki menderi ki ba le ka ni ka kam ripleng to para khasi jong iru don ba le kum ka ni ka kam te ngampoi perkhat ba phi dei wei na kita te ka bha hi ba phin le confess no ka ba phi la le ka bom dei namar banga so thuk menta phin siu kita ka pisa jong kita ki bru hatu phidang la se kadang sar ban susi bet menta tam la sar menta tam te nga ngamnut ban ai jing mut e phi ngan suong phi tang kata ba phin lat hi na kti jong ki bru la ni kti jong paj ba le serandar le dia te rei kita ki bru ki ba la ngop hakti jong phi te ngamnut su ban ong e la ni ban comment se e tang ba nga su ong tang kata hi ba phiru phi la le ka bom dei ban le ba kita ki bru ru ki la ngop ha ka bom dei ban ngop te ngamnut ban ong e phi ba ki le chang ta ki le ang ta ki le kom ta renga chu kran e phi tang kata la da phi la ban so thu ye kata ka jingmut ka jonga te phi la so thu hi na mar ba ka jing le jong phi ka long ka bom dei te ka ba ma yo ba si poi hak pi jong paj ba mo ta ya dia sar ngam kesan re le dia long bangan di bohok ngan ya saj pin ong gum no ba hok ba phi la thok la skor ka tai ka ba long ngam re kita berkhot long aspat jimut long ka khamsik ira long ada ngasi kram ki brio na PUE am nga la le chidu se gohati PUE am nga sa kran kum no ban ai awareness ki brio ki jongi tang sar PUE am te PUE ka to belai phidang thok nang syukur te belai phim le ba ya ka hok ya ka ka bom phim la te ong ba bom la ken belai phin thok syukur ba pli ki brio ba ong ba ai kam cleaner ai kam security ai kam kata ba pismo thu ila dia phidang phim don tang ka kam pikular kum no ki wei ban ai kam nga ya ki brio desar ngasi ong lo tang ong lada la ben yo kabut long kale kam la ben yo kabut long in sar tuan dai to pisang ngasi ong ta long ngam chor bangan bamdu yo pisas ki brio ta te kisidan ki te pila so thu pa dong ya ka ba pikular ki ba phim la ban le
apa ila di rupi yang subela tim don kam te kumno te phila ban kam me ki phila le ke bom de ken te to perkhat ma phi puson bha ma phi ye ke ba phile ka dei ne ka bakla te la phi song thu bakla confess no trandar no ila di bat pensai no haki pajba ye ke jingle ke jong phi namar ba snang ba ki wekin nom ngop shu tangata mo na kaliang jonga ngadon tangata ka senjop chan nam ta jong phi mo ta sar kulisi buat sar mo pila jebut nga kata mo ta do lam sar mo nga ngam le sib sar long ni kan man tha ka song api mo ta ha ta sar kulisi buat sar mo ta